Mentah kasngi ke parti Kongres Hakeleng jong kari India, kala penlong ya ke jing yakhi ban penpau ya ke jing persya ya ke jing kiudor, halor ke jing kiudor jong ki marba mardi bat ke jing kiudor jong ke gas, ha Meghalaya ru kila penlong ya ke ni ke jing yakhi. U General Secretary ke sengki samla Kongres jong ke sor Shillong uba Anish Siem, ula penpau bah kapor basensyar ke parti Kongres, ke gas ke long saus pak tengka, bat mentah kala janpoi sya ke khat ars pak tengka. Bat ka jingki udor kamdei tang ya ka gas, henrei wat ya ki marbam kum ukhau, udai, shini, ya kiru la pengat hapo jong ka GST, ki baduk barang li sya kin poi. Laong baki joruk mentah ki la ki udor syaba palat kum juk ka do, bat ki baduk barai toy kin bam da ka Kum ka parti Kongres ka penpau ya ka jing persya bat ban pensngau sya ka sorkar, bat dei ban perkhat lang ya ki baduk barai toy, ha ka ju ka por ban pensngau tu ya ki pai ba ka ne ka jing kiudor, hato kamdei ka jing penjenjar ya ki pai ba namar ka jing kiudor, ka seng Kongres ka penram ya ka ne. Liang jong ki press, tinggal aku General Secretary jong ka Shillong City, tolak ne ka singi, bania le persya aku mengitip bah ka ne ka singi ka parti Kongres, habar aku ka ri India hi, ya don ka ne ka protes, supang ka price rise, ya kini ka jingkiu dor jingki marba mardi ki baman lang kasingi ki bakta ya ka jingim bat ya ka jinglong baman kasingi jongi ki kop siliang ki sem siliang pi na man kasingi menta ka jingkiu dor jingki marbam lalong sa bapalat ka sarkar ka bayalam ya kari ka jongi bakumju hajala ka jongi kilaong yengi ba yin ay pi kita ka free gas connection Ilapan million ya ki pajba ki jongi ban shed no daga gas bapli kila klet ban shed no daga stove ban shed no daga shaula war sai stove ru la jenjar betaban yo kasyarak ru kala rem dia onda 8 million ya ki ban shed daga gas mentapar gajayu habadon kaman yo ega cylinder kumbala kular bakan day kata ka home delivery ya kata ru amsem la yo ka gas kala kiudor sa bapalat dangi kemawa ka por padang sensyar ka Kongres Parti ka dor jong ka silenda ka way kalong saus patingka nrei mentala jan poi siya hadar patingka tenang ta om desyo tang ka gas ru nrei wat ki marbam ki balong bakongsan ki baman ka singi penon kam kumukhaw udai ka sini baro la pengatlut ha ka GST di siya mangi ki baduk ngin pej pat ngin yaj ujuru kador lakot sebneng cakendau hato ya kadoru umno coban bam ujuru umno coban bam dadak ai pat kumangi kirai toy ikup siliang gisam siliang ngin ya bam di kumta na ka Kongres Parti ngiyeng hang ne ban pensngau ya ka jing persya jungi ya ka ne ka sarkar bade ban perkhat lang ya kaduk yangi ki baduk kirai toy bat kumjuru komat paso thui ki pajba ki babon kane ka jing pun kodor sabab palat ya ki marba mardi hato kam ladei ka jing le politics na marba ki pen ki dor ya kini ki marba mardi ya ka jing mentoy jong no mangi ki rio pajba ngi jenjar mangi apa ngi le thiet ujur jat na yo kador sebneng cakendau kumangal ong meneh berhadiah nang ta ya kani kepisah pikhen kan let chapla jong no berhadiah nak keju kepisahi kir penon kam namata ke election ladaki kamai 10,000 nangi marwai 3,000 ne 9,000 kinwan beng sengi ban pa ban penbit jengi kinau sim kane nilai rap ya pi suah ke election bat sobha ban kersan beng ngi nreikum nak seng Kongres si barok kawai ngi condemn ya kani bat ngek dem courage ru bakum kani kan long kata ka jing penbiet lani kata ka taktik bani kun election hakane ka jela ka jungi ditang na kini kenti ni ko blesibon